kajika di komputer bat di laptop kabahajan jongpi. Hapaham sim nongpo Riboy District marpersya bat ke school Alpha Higher Secondary School. Wantit nangi ngin airu kawaranti. Hendriu banaya ki laptop bat khatar banaya ki desktop. Kini ki mar refurbish lane ki all stock. Menang kentiu susu ya kajing lekai football hak district Riboy ke Riboy District Sports Association RBDSA mentaka singi kalala ban sedang ya kajing lekai football kaba kani kenhon ke jupelong na kapor syakapor ban nakawai ke senam syakawai pan kabalang ba kini kilumpung ke RBDSA ke jusai ya kirang bat kitai lekai bat yoru ya kalat ban pha syakilumpung lekai football bahe hapok ke jela. Ya kajing play perda ya ke 4th edition Riboy League Arajar South Super Division la pelong hamadan Umdihar Mini Stadium Riboy District mentaka singi ke kandai trik nai wiang Arajar South ha ka bakidan khat arteli ikan hon yela kai kibla perung kerteng yela de bane sementa ha kani ke Super Division ha kani ke singi lawan ban sakhi ya kani ke jing sedang jong kani ke lumpung dau ba balaji rani ubadi MDC ke Nongpo constituency kum kongsan ha ka jing dong kat lang uba RB Shadap Presiden ke RBDSA uba adoption renta tiang General Secretary ke RBDSA kinong kit kam ke RBDSA lembat kwe nong shakhot ngobha ha kani ke Super Division ha ka jing lekai bening kong ke balai lekai pedeng ke kong ri para SC persya eko umran dairi SC kini ki arkun hon ki bayaring kat bor bha karukom lekai kim semlala banya thap tam henry ki ya thap marshigul bar ka jing lekai kala shukut no ha ka jing drone ha ka jing lekai ke barpan lai lekai pedeng ke Umdihar SC persya ya ke Mauteri Merdan SC bar ha kani ke jing kun ke Umdihar ke bede ke trai madan kala penremno ya ke Mauteri Merdan da Argo Lanon. Dokumen Shibun bahaga kerteng jong Riboy District Sport Association ha kani ka singi ka har khandai tarik jong upnai November Hajar Arpusal lapli ya ka Super Division 4 edition Kuble Shibun ngasmo banong berkentu ya ki kun samla ke jungi ke badan kasam ba phitsem ya ka kabu ya ka ba ka RBDSA kadon gajing temu ko babha ban kentiu ya phi ko ki kun samla jongane gadong bakathain ke jongi nimla abanlen ba Riboy District ke jongi kalagari ka way na ki district ka badon baha kata ka potential hangbai de bat ka banta jo ka sport ni nadu ka Meghalaya game ka bangin ada pansaki hagine ke benai ya ke jing la jo ki khun samla jo jungi ban wanra ai ka nam ba to puram
hoi wan laga ki wan hakadan ka baar ni sungthu bagi kun sama ge jongi ki wan hakadan baar kadau kalong ba ngim don ya ki discipline di bapher bagi kun sama ge jongi ki yo ban participate andre ni ya ka jing la jing kun sama ge jongi ban wanra ya ka nam agabai dei bat ka sport kalong ka wei ka burom nang benda gari boy district ke jongi gidang syi ya ka jing wanra jong ki khna ke jongi ki belek benesim benta ha ka subro tokop ha ka ba atli ki division ka bangila banong ki layo ban wanra ya ka final ya ka nam la du ha ka bayde bat ka subro tokop kene ka pergi bagi kun sama ki jongi ki don sisa ka mensim jong ka jing prang naga benta bani lekai hagi jing lekai di bapher kene baro masmo ban airu ka burong sya ka ba RBDSA ki bala persang ban kersutia ki bala persang ban wan ya ki klur lane ki sap ki phong ki ba ki khon jongi na do nanong kendong ki don ban ai ki ya kane ka platform kani ka super division ru kalong si benta naga benta ban IAP kani ka platform ba pinio ban si benta ban ngikermen ba lamba kani ka super division ki ban la ban poi hau thong jo jingjo ki la ban yo ban si benta ha ka MSL ka Meghalaya State League ka bangi tip ban ngikermen ba lamba ka jingkiu kerdan ka jong pi nagawi ka kerdan sa gawi ka kerdan hinla ru banang penpau lane banang kentiu yala ka jong kasap ka phong ka bamangidan kum gi breu ki ba ngidon kum gi khun samla ka bangi dei ban le kalong bangi dei ban trestong bangi dei ban ngawret yala de kum ba ka ktin ka mo hard work beat talent ka jing trestong ka jongi kalaru banjok ya kita talent kibangi ya don lupa laga nyimdon ke jing tristong katakan talent ke bau play ai hangi kan nomor la banwanra ala ban perpau akmat joka pertai haki round joki lik mentaki dan sa knockout system ya kebangi de ban hapendap te ya kini ka second division bat ya ka first division ro ngikua ai ban pendap kloino jangan dang shoot back bat chairman jo football balakom no apo upay no mbala dangim la first week jong December ngin pendap no yaki te kaneka super division pada ka bang Islam menta kasngi hagi atli ki madan kawai kalong hangne dihar bang ipli menta kasngi kawai pemadan kalong nak benta itu ki klub ki bajan bat kateka nong jeri hamadan nong jeri tinggal layarap kat bawa bagi tim ki banangne na jan nangne kiniale hangne bat ki banang te kiniale hangte indoi haki quarter final bat ki semi final ngin penilai lang hangne dihar Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentaki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru yue ar nyau lai